Wat hapdeng ka jingbym leh bha ha ka election MP kaba la dep, ka National People's Party ka ïai kyrmen skhem ban leh bha ha kane ka election MDC ban wan, da kaba pynpaw ruh ïa ka jingsngew skhem ba ka seng kan ïoh ïa ka jingbun paid. Ka nongïalam ka NPP bad Myntri Sorkar Jylla, ka Dr. Ampareen Lyngdoh, ka la ong ba ka seng ka kyrshan pura ïa ki kyrtong jong ka bad ka dang wad ki lad ki lynti ha ka liang ka jingïateh lok bad ki seng kiba ïahap jingmut bad ka sorkar. Ka Dr. Lyngdoh ka la ban jur ba ka NPP ka khlaiñ bad ka kyrmen skhem da kaba ong ba ha ka jingshisha ka jinglong jingman ka pyni da kumwei pat haba ïanujor bad ka election MP kaba la dep. Ka seng ka thmu ruh ban long ka kynhun kaba kongsan jong ka saiñ hima ha baroh artylli ki District Council jong ka jylla. It would be incorrect for me to sound predicting too much. But our candidates are grounded and they are being supported by the party in as many ways as possible to ensure that our numbers in the district council are comfortable, secure, and we're looking at these partnerships that will likely be close to the partnerships that we have in state government. U Bah Pynshai.